Kubor nagaslem jong unongsan hima. Hagajingye kendo bat ki he ke Election Commission of India ke balawan sa Meghalaya ban kami bat sngap thu halor ka jingpun kre ka jilna ye ke election MLA arajar arphulai ka BJP ha Meghalaya kala ujor persha ye ka National People's Party ka balalam khmat ye ka sarkar bat ye ka All India Trinamool Congress halor ka jingkenno bakini ki seng ki lale ye ki kam ki balong de ka pisa kum ka jingthet ye ki patba na ka benta ka vun Habakren sikilat patai kubor hadin ka jingye kendo bat ki he ke ECI ha Hotel Vivanta menta kasngi ka khat artrik ubnai kella lingkot arajar arphulai Presiden ke BJP Meghalaya uba Ernest Mauri ulaong ba ke BJP kala ujor persya ye ke AITC halor ka jingwan ra jongka ya kata ka scheme wikat ka bakular ban ai shi hajar tingka shi banai anda kawan ha kabor Badai ka NPP ka balai keleng ki constituency ban pendon kam da ki kertong jongka ban thet vote ha ka kerteng jongka scheme focus but focus plus da ka baphalum ya ki passbook jong ki nong song snong kumta uba Mauri ula kerpat ya ke Election Commission of India ban le AA ya kane namar ka de ka jingthet peleng de ka pisa ya ki pat ba nong tap vote ka jila Kumban syia thu hang ni ka kinhon jong ki he ka Election Commission of India kalawan poi hanong ba shlong menta ka janmit ka khat artri ko banai kala lingkot arajar arphulai ban yakendo ya ki sengsan hima ba pher badi ki officer ka sarkar jilla ki ba kinthum ya chief electoral officer ka Meghalaya na ka benta ka jingpin kre ya ka election che ka yeng dorbar thawan ka jilla ka ban salong shen ha ubnai rempang ba ubnai leber menta usnem arhajar arphulai Nakaliang jungi kum ka parti ngila syakot siya kani ka jalang mentah kasih kani ka hotel ban ai jingmut siya usip election commission jong dari India rengkat bat ki tim ki jongu ki bawan siya ka state ki jongi hakani ka hotel Vivanta mentah kasih bat ki lakhot yangi kum ka parti ban ai ya ki jingkentho ru ban tip ru yaki sapang ke jinglong jong ka state ke jongi hak wedai ba ke jingpun kre ya kene ke election ka ba selection mentau snem ban pentmai ya ki MLA ki ban mikpat sia ka miklia assembly te ki pon ki ba kham don kam hi ngila pensu sia election commission ka banin kong hak wedai bat kini ki jing kular jong ki political party kamtam ka TMC kabakular ya ketu ka wikat ke bungiong ban ai singarap sia kita ki longkme sia jar tengka si benai kat arajar sistem bat ki ong hang tu ba ngin ai ya kane hadin mangiwan hakabor hadin lai benai kadairu kawai na kajingkular kabudon ha manifesto ke jongki tanakali ang jungi kong parti ni so ba kane ni so persya namar ba kane kadai jing penbit ki pai ba balai kita ruah mentah suawan boy election. Kalau kita kuat benai serap ya kilong kami, kita beduk, kita buan na kilong yeng, kita beduk, kita benai. Lalu mensuakan, lalu bakila. Kumulong mentah ki MLA po TMC, kembali berjob nak TMC, kita berjob nak keseng Kongres. Kita head, kita pois ke NPP. Tapi kita don, kum tahu nomi khmat, kita ada benai, lalu waktu kepor kan. Balai mentah kena khidmat ke bakadu, banuan rakyat ke wikat. Mat kata ki ikat ke baki ile mentah kani ngila bu ke jing ujor bat ngila thoru dekat yang ke parti sya ke election commission di India omla ban subu umni hapo ka manifesto chungki ban su kular thok bat kabaru ngila krenru ya ki political party ki bawan ra ki jing kular mentah haswa ke election wat dia kani ka fokus ke bawan ra ke NPP ngikren Bahkan ni kila lek haman lah konsumsi ki badon ki kantit ki jongki ki pan ye ki bank account jongki breu ki ong man pha ek pisa andreu hajar. Kani ru kadai ke ba kintit ke bot cash for bot kadai tan kali ang jungi ru ni persya ke ni ngila ujor na election commission kumno la ban lo bat ka ba khamsu si ru kalong bangi la yo i ru jongki khman kum hapo 18 west shillong constituency hakas ni sande ex-MLA uba menru rapsang ularisan kum MLA kumno yo ban sam ni kitin kisi jai shit
kataru ka jingkli nila pentip si election commission bat ngi omru ya election commission kawai pat kamat ka bakam kongsan ba menta kini ki nongela election na kini ki parti kamtam ki bun pisah ki bakam bun pat ki thet ki brio da ka pisah te kane ka ta ken ya kane ka demokrasi ka ta ken ya ki menang kasalang